Ka Christmas kumne ka la poi hangne ha khmat. Bad na ka liang jong ngi baroh ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya, ym tang ba ngi hangne ryngkat bad ka pyrthei hi baroh kawei, baroh ngi ïa kmen, ngi sngewkmen ha ki dohnud, ha ki mynsiem jong ngi ïa ka jingpynkhreh jong ngi na ka bynta ka Christmas. Kumne sa dang da ki kynta ba na ka liang ka jong ngi, ngin pdiang sngewbha ïa ka jingwan jong u Khun Briew sha kane ka pyrthei. Bad ngi long ba don bok ba u snem 25. Bad hapdeng jong bun ki jingeh kiba ïakynduh, la ka dei ha ïing ha sem, ka shnong ka thaw, la ka dei hapoh ka jylla, la ka dei hapoh jong ka pyrthei hi baroh kawei, ngi sngewkmen ngi dang ïoh ban ong Christmas kaba suk kaba kmen na ka bynta jong ngi lang baroh kiba don ha ka jingkoit ka jingkhiah. Ngi sngewkmen khamtam ngi ha kine ki sngi ki mynta, la ka dei hapoh India jong ngi ïa ka jingeh kaba ki paid nongshong shnong ïakynduh ïashem ha kaba bun ki liang. Bad kumjuh ka pyrthei lyngba jong ki thma, lyngba ki shlei um bad kiwei kiwei. Te ngi sngewkmen ka long ba na ka liang jong ngi, ngi sngew ban convey ka message, ka Christmas kaba suk, ka Christmas kaba kmen na ka bynta ka jong phi, ka ïing ka sem ka jong phi. Bad ngi skhem U Blei un kyrkhu kyrpang na ka bynta kane ka Christmas, ba ngin ïoh ka Christmas kaba suk kaba saiñ ha ka ïing ka sem jong ngi, ha ka state jong ngi, bad ïa ka pyrthei hi baroh kawei.